ha ka wei ke jingjia ka ba subah syak peniap ki bahayeng jong ka wei ka long keme ka balatip kerteng kum ka kong Stephanie El Nonglai kila subajur ba kani ka long keme kala syak peniap halau jong ukurem kani ke jingjia kala jia ha ka met jong ka khat sau terik ujeliu ha ka ying bagisa ha maulai maudat baki mali wan ha bai kren mat ki bahayeng hasam jong kani ka long keme ka balaklan kila yathu ba ukurim jongka ubalatip kerteng kum Utropius Nongbri ulawan pentip syamalai nong pedeng ulay yathu ba ka kurim jong u kala lek kulmar yala dia bat kala phasi yala dia na kaliang ka kong Amanda ka badai ka para trai jong kani ka long kemi kala yathu ba ka khat santerik ujeliu arajar arpulai haba kilek sak yingsa jong kini ki syukurim kila lapan ban baka rukam yap jong ka henmen jong ka kalong ka bapun subas niu namar ba ka don kadak rendang bat ya ka mediap latap dakanep ha jingtia ya ka mediap jong ka ni kalong kemi lapan kit Shanigrims Hospital ban pendep ya ka postmortem ya ka yeng ka kam her ngat te sai ka mediap ru kala jingem sabat ka don dak nani kan te no kata ka pentia jing tia ru ka nep ru tap ka bet kin ka nep ru kam don jing khi kam don jing sa kam don jing e kan ben ong ban susai ne ban yap pang e rum so ya happy kan ong ba dada ka hep ka le krumar la jong te ngapan bu ong kum tang adang mut ba kum nu tengah ngap bet ngam sngaura te sa shi phang pa ong ka hep te kam don chu ngam sun pe hayeng ong ka hep ka peja te ngapet rendang hana usau te hana kikmat hana ipet kikmat ipet hana ngapan kabret ila pen along pentap no kan ka kaman te ong kumta kan hadian safun email tu tengah safun sak ngai email pat ing tu oh yang ngadan manga kan ngadan manga ngadan na yang pat man sendak banyak tu ulok jeng i tengah kat sini kan kuat kajing shisha kajing kan mo ikut abang ngintip shisha mo jai kan men jongi dengan tahi kuat udai shisha mo une dei ne ikut ai kajing shisha itu man ring dapat ya katukasin itu ikut kan ban ong ban in susai itu musi ma habdi ba kani kajing ja kalong ka ikai ka bapun pangnut ma susi susi cũng chỉ xem chỗ đó là đầy đây tự ý công cái gì lạ xa là bụt xem bật công mình xem ba công đi bơi ba chỉ sur chỉ chân lòng ya cái cái ba cùng cái yang kadang kam menunjukkan taj habai dan kena kebenta cùng cái yang kasam ipen pau i pedang baik i hon baik ma mereka sulung no jaring khat ilaj no bat kayang kasam jungi di poi hakan kayang kasam ke bamenta yimtep ya ka ai ke bal selendat se ada kalong hakata ka apot ke bamai hab ansha dakhat jubor le se kalong ka ai ke bapun pangnut yangi lada idai makna tangkum ikong kensi kalong ka ai ke bapun pangnut yangi